Sim jing rwai stang mas Bakhuid nomor lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Wan baroko in men ko para. Wan yaro jing is ne ba jing pa. Ka jing it klem jing star klem jing gu. Trai bam juku ngan yarwai yai ken ud yau trai nagam baba unang leklem wai nasudaya maryang umudur Sngi usai yagi klur wan baroko en men ko para wan yaro jing is nei ba jing pa ga jing it klem jing star klem jing good jong trai Kohiman ko para tongin sngu yau jisu nagabinta kaneka step nagabinta kaneka sngiu trai balai janga ayam advent kadang idang jan bad ka sngi buram janga jingka jungu nginang wanra hau ya baro ki jing tumo jangi ki jingang no jangi aynak shimdi pura ya ki jing thalot jangi pangin dupla ban ishirhem yawu kam kerpang lempa kana gi ukrish Bakhuid tongin nampen pau ya ga jingir ka jamu krampa ngindup im ha ga jingir jamu ha kerteng uppa baru kon baru men sim Bakhuid amen ka jinga e jangu trai jangi u Jesus Christ par ga jingir jangu blai lem par ga jinga sulak jangu men sim Bakhuid Kindon rengka bat pi barong engka bat hiro ko himen ko para tongin sangesh por ban pan map naga benta gilai kila jongi ngidang yosngo naga jimpule naga shti jungu Paulus Bakhuid tat shakit Thessalonica watnum sepe ya umen siam Bakhuid watnum kanglat ya umen siam Bakhuid kadena marga jingkang lad ya ka jing Trai jung men siam Bakhuid ngingop ha kapo ladang ilong ke pakongu ya men siam Bakhuid bashong hapo jongi ngimnushu ban kongu ya kapo ngimnushu ban pensonsi ya u henre bonsin na marba ngi kanglad ya u ban Trai kam ngi kongu kam ya ka bor jang do hapo jongi bat ngi kongu ya ka pop bat ke jing sunyu sangesh por pan map nagabinda baro kita ki por gi kanglat yo mensiam Bakhuid hapo jongi gi kanglat yo jisu hapo jongi ba undupla ban shimti pura yengi sashasin lempa ka nega jim pan map jongi Jisu be id ni kuslai halaga donur nagabinda paro ki pop ki bangilale ni pensonsi ya umensiam Bakhuid uba hapo jongi bunsin namar ki kam id ya ka pop ban ya ka jimba bat ka jingkoi sait kud yengi daga snam bakardor ka jome nga plam how play badon or baro bade happy ko himen ko para bangale pop shibun e Dagi jing perkat, dagi tin, dagi kam, dagi jing leklet, dagi jing le palat jenga, dagi jing le palat jenga, dagi jing le palat bakrau e jenga. Namar kata ngakarpadi ngamaria Bakhuid, kabaye sakati zoti, ya kiangen bakiri kui, badi pi ko men ko para, bentuai nagabinda jenga, how Trai play jengi,
Ublay badon por bar unis sune yangi. Barendala map iki pop jangi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Good try to isene. Good try to isene. Good try to isene. Good try to isene. Good Christo isene. Good Christo isene. Good Christo isene. Good Christo isene. Good try to isene. Good try to isene. Good try to isene. Good try to isene. To nginia duwai. Ni duwai nagabinda ki jing tumu. Baper ke jung. Bau Jisu in kerku in pen kuit yangi. In pen koit pen kia yangi. Unam pen klein bor yangi. Persha ya kene ke tuma. Ya ubamen. Ya uksui. Ya ki pop haga jingim jung. Ni duwai nagabinda ka partei barok away. Kam dame haka Thain. Middle East, Israel, but Palestine. They say nagabinda jungi om don Christmas mendausne. Minang duai bakin yomad ke jingsu. Haki inga sem jungi haga jingim jungi. Koblei me uba paid uba kami yaki pai jame. Kadba ngidang up kami daka jingyaine yaga sngi krau janga jingka ya utrai. To ai ngi kar pad yame bangin klein ben poi. Shaki jingkamen jangkat kanega jing penim bakrau. But bangin rake yaki parabor daka niam karukam bashom kun but daka jingri sakamen. Da utrai jangi Jesu Kristu kun jame. Uba im bat sen sha ringkat bat me. Haga jingelang kawe jangamin siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kachumpule baningkong, kachumpule nagi kitab Isaya. Umense mutrai ublay udon hanga, namar utrai ulapansle yanga, panra yaga khubor bapha shagi baduk, ulapha yanga, panspan yagi balaluwet kadonut, panpanpana yaga chinglat load haki koidi, pat yaga chingpalat yagi basha set pendi, panpanpana yaga snem chonga chingspun utrai, ngan sa shat kemen shikate ha utrai, kamen sem chonga kan sa snow kemen ha play chonga, naba ulapan kup yanga taki chan pong kaching pen im, ulasop yanga taka chan kup chong kahok, kumba unong lit kurim ulapan ipo yalade tau kuping sentiu, pat kumba kanong lit kurim kapin itanat yalade taki mau koridor chongka. Namar kumba kakhando kapin ki kisaitlung, pat kumba kakper kapin me ya kabalapet haka, kumtaru utrai ublay on penlong ya kohok, pat ya kachingyaro pankersoy hakmat kichait penriu, kaktiin chong utrai. Isongo yaule. Ambar arspa nyepusa. Arspa nyepusa. Kadonu jonga kaya dwai kaya ro you try kamen sim jonga kashat kmena uble jonga uken mau nangta jinglong ri kashakri Even you, young, in the God, Kabbalah.
sakti bawayan jomu bentur kikam asaro pengkumar jingmun jing berkat pare kikraboru penyar nagas ukentil kerdam yakidu kirang dikisu ibat nganuhai bampin dan dajing bam baba upano tuli marius babat babun tinggal uyai bat kular ura gren nakipa jomi ukersyan pensyan Israel usyakri jomu uken mau uken diam pan pen ijing isnei pelang plakular banle halupa Abraham jongi bagi kun kiksil dinyai roy unu siap duriau dinyai man kingha dinyane syabaku juna Kecing pule na kesithi paar jong Paulus syaki Kristan Thessalonika. Ko para to shatmen parapor to tuai klam sange to aingu yak ei paro napa kane kalong kamon uplei nak banta jong phi hau Chris Jisu wat ban lep yau men sem wat nyau pen yakinong thulpa Henry to rupisyar yak ei paro to pat schem yak bapha to kyar na kanu kekenca jeng snew tu uplei kecing suk dalati hi on pen khuj pura ya phi pat to ai pa ya kemen sem jong phi katunut pat kemet en sumar kendong pat klem jing put nam ha kecingwan utrai jengi uji sukres uta upala khot ya phi ulong upala bansyania namar kata un sale ru kaktin jung trai Isomo yauble Hallelujah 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 Umen sim jong utrai udan hanga Ula payanga banya labye ka gospel akibado Hallelujah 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 Utrai undon reng ka bat phim Engkabat piro kajimpuli na ka gospel Bakhuid khat kum ya anis Kaburam hame ko try la don ubriu balapa na uble ka kerteng jongu kalalong uya anis ulawan na ka benda ban saki ban yang saki ya ka jingshai babaru kinyo ngeit lemba jongu umdei mau kata ka jingshai Henry ulawan ban saki ya ka jingshai Patkane kalonga saki jongu ya anis. Haba ki ju kilapa eki lingdo ba ki lebi na Jerusalem ban kiliyabu pide uye ula pla
shimla len Henry ulapla ngam de ukris. But kilakili yawu te pide ue. Pide u Elijah. Ula jubab ngam de. Te pide unung ya tulepa. Badula jubab Te gumda kila ong hau te pide ue. Ai hangi yaga jubab nagabinda kito kibala pa yangi. Piong ayu syapang ialade. Ula ong ngalangga sur jong uta baperta hari kenca. Tapen bait ia kalindi jong utrai. Kumbala ong u Isaya nongia tulepa. Ti kita ya ke balapa kidi na ki pahajsi. Kilakili yawu te bale pipin baptist lada pim de ukris. Lemne u Elijah. Lemne u nongia tulepa. Uyanis ulapai ke tin yaki ngapin baptist daka Hapadeng jompi u iyang uwe ubapim itu uni ulawan hadin janga Henry ngam shong hok wat ban loy yakis lakik sai juti jongu kane baro kalajia habetania hashilianga Jordan hakaba uyanis upin baptist ka gospel jong utrai Kajingera ia meko Chris. ko himen ko para ba yit how try Jesus Christ kadba ngila janba yaga jingrakhe yaga sngi jongu Christ sachasin ngidang yoshushu yaga jimpen shai halor ka jinglong jongu Christ lemba kaniga gospel but kumjuru naka kitab Isaya nongya tolopa Padu Paulus Bakhuid lemba ka shti jongu shaki Thessalonica udam pen shai yangi bangimla ballo kristan klam dada kongu yau mensiam Bakhuid ngimla ban pediang yau Jesu klam ka jing trai kam jongu mensiam Bakhuid hapo jongi ladangi pai shaka gospel mendagasni nios ngo buon giktin kabasho mensiam ngidon jing shai ngidon gaktin saki ngidon gaktin sur but ngidon ru ya anis baptist ubalen bun kie baro habalash kliyabu ulen bun kie baro henre shimla len ujisu ulalen ye ki kardan kawa kibriyu kimut ben benchet halu jomu hatu melong u Elijah ula ong hatu melong nong ya tulupa ula ong hatu melong u Chris ula ong nangda ha kabalen u peni hangi u Chris ha kabalen yalade upenbau hangi ukris u Isaya nong ya tolopa udam peni hangi ya ukris yaga jinglong jong ukris haba ula batai shapang jongu haka kitab jongu minda da kabalen yalade uyanis baptist udang terwa hangi ukris bad udang ong udon kasur bad udang yo pidiang yaga jingshai henre omde ma u jingshai ulong surngiu ngi baro ngimlin yaga surngiu haga jingim jongi habang yait haga jingshai haga por shit kasngi ne habang yang persha yaga sngi
kapau hakama jongi yaga Sngi. Namarba ngiyang haga jingshai, namarba ngiyang haga Sngi, kapau yaga Sngi. Henry ngimla banong ngilong ka Sngi. Ka Sngi kabahakama jongi, kahikayengi, ka jingshai kadon hadi. Ka Sngi kadon hadi. Ka Sngi kalaban kering yangi, kalaban penyajan yangi syaga Sngi, ka Sngi ka pengan mau yangi syapangka jingdon jangga jingshai. Hakaju kadur ka jingdum ka pengan mau yangi kadon ka bor persya ya ka jingdum. Ka bor persya ya ka jingdum kalong ka jingshai. Ka jingdum kamlaban sabarabor lada haka perte tang ke jingdum tenginum sautu kai ke jimur jong ke jingdum nengim sautu kai ke jimur jong ke jingshai kadena marba kadon ke jingshai jong ke perte ngi kod ya ke jinglong bamdon jingshai haka kerteng jingdum ngi ong badung palat habangi ong wat habangi ong badung palat minda kasngi ngi mud banong kaduna jingshai habangi rong hakano kano kamera baduna jingshai ngiyong badung palat kabamud ngiyong syapang jingshai wad habang ngiyong syapang jingdum ngi kin mau ayu haga jingmur jongi syapang ga jinggordor jongga jingshai habang ngiyong ngidon haga Sngi ngim kin kordor iya kata ga Sngi henry ngi kren syapang ga jingshai kaba pelong ban penvandur Sngi hakamajo. Te haba uyanis baptis wong ngamde kumda kaba mut udang ong kadon ka ere ka e kaba kam kerpang kaba dang wan. Bad umshim kuwa ban pelong yalade kaba kerau namaru wong ya kie baro kaba ukren ya kie baro kaba ulle kalong namar ka jingdon jangata ka jingshai. Namar ukren uang ngalong ke sur telich marwe kamla ban pinmi ya ke sur lada ke telich marwe kala ban pinmi sur nginum don bon ki brio babam nang kren ki don telich enre kalam mi sur takabamul omde ashindur omde utele jongi upinmi agasur kadon kai ere kai kaba ai bor ya utele jongi ben pinmi sur walada pi ang katno ru kesindur jompi kanum pinmi sur lada longkumta nginum don bon ki brio bakelut badbam nangkret teka bamud kasur kamwan na utelich henry kasur wan na kabor met kaba uble ulapo uyanis baptis wong ulong kasur haba wong ulong kasur omde mawu tala utlong katlong jangasur kasur kamwan nawu henry kasur kawan na katlong kumba wong omde mawu ke jingshai kadon katlong bad nangda kawan ka jingshai ka Sngi ka penkan mau yangi bad kahikai yangi banwad ya ka lindi sya ka jingshai habang yang haka Sngi haba pau ya ka Sngi haka mat ngin pai din nangno kami ya ka Sngi te ka yalam yangi sya ka tolong te ka bamud ko himmen ko para ngimlaban sakut haka sur ngimlaban sakut haka Sngi ngimla banlo kiba ong ngade manga tinagata ka daw yanis baptis ulong usinran ubaba ulong usinran ubaba ubas ngutu ba ya ka tolong janga jinga haga jingem jong u yanis baptis ulong unong budu kris ubam ken ya ka burom yalade henry ula penpai ya ka burom haka perte kaba menda
kalaban don bon jait ki sur kibriu ki karen bon jait ki sur don bon jait ki tin ke ba kibriu ki karen henre kini ki kintin baro ka ba kibriu ki karen kawan na kawe ka tolong but kata ka tolong kalong u person jengu Chris hangne ke jingerle hawo Yanis Baptist hatom melong u Chris kai ke jimor jeng ka tin Chris jimor jeng ka tin Chris kalong ba pensole bala pensole jengu play te om de manga bala pensole yakaba ukren na marba uta bala pensole ula kerkuyo naga taga daong ikan mau yaka jingle jingo yaka Maria teisoti yaka Elizabeth bad habakalai kuble yaka Elizabeth iklong hapo jongu ula kinji ula yo jingkerku na ubala pensole ula ngukris kabamut umlaban no na marba ula yo jingkerku na ukris umlaban lo ukris baduang ngamde ukris uba pensole yanga ulang mano ukris te haka jingim jongiru ngila ban yasirim ukris namar ukris u pensle yangi ukris u aibor yangi ukris u kerku yangi namar kata ka jingkerku ngamla banong ngalong ukris henry ngade ben yasirim ukris aka jingim ngade ben yade dur badu ukris haki kamgi jam jaga ngade ben yade dur badu jisu namar ka jingshai kataba halojaga habaga jingshai jongu Chris kataba halo jongi ngin kerlalong ka sur jongu belai ngi kerlalong ka sakhi jongu belai ngi kerlalong ka ya ka jingshai jongu Chris haki weipa ka serngiu kamde jingshai ka serngiu ka kedau ya ka jingshai te bon sin kai ka jimma jongi ngi kerlalong ubelai haka jingi ngi don bon ke baro Bansha hikai dau Yanis Baptist ake jingim jogi. Ngidon kam bon ke baro ban pertu bud nake jingim jongu Yanis Baptist. Ladang ilaban le ki kam ker barit baria ngisno kraw palat. Ngisno sarong palat. Ban ni don ke jinglong ban sakut hakata ke jing sarong jogi. Ngidon kata ke jingma ban sakut hagata ka jingsno kraw jongi bad kata kalang bama ladang ilaban le ye namar ka jingshai ka tingshai halo jongi ai buram ia uba ai jingshai yangi ladang ilaban keren ye namar uta ka kata ka sur kadang penkalai yangi ngide benai buram ia ka sur ka bawan ladang i ong ngalong ka sur ngade manga ba keren namar ngadon ka jing start ngadon ka jingkalain met ngadeben kin mau nga yo bor na uta uba ai ubadon ka bor shisha u Jesus Christ nagata ka daw ngi baru mangi ngi don kamben penrit yala de hakamatu Jesus kanamba kanum sange ya ka jing tui jonga sur kanum sange ya ka jing tui jonga jing shai kenapa ngin ai ting shine ke jing ai ting shine jongi kalong ke jing yang saki kane kalong ke jing yang saki kabamut ni haban wan pai biang sha kata ke jing mut kabau jisu hikai nga im ha jisu baru jisu im hanga nga im ha jisu baru jisu im hanga lada jisu usange ben im hanga bad lada nga sange ben im ha jisu ngamdon sur ngamdon jingshai ngamdon jinglong ublay ngamdon jinglong briu ngan hiarno shaka jinglong mran tenaga taga daw ko himmen ko para ngide ban eat klan sange ujisu ban eat klan sange ujisu kumba ong Paulus Bakhuid ngide ban huziarba bannom set o ya umensiam Bakhuid na pojoni Wadnum kanglad ya umensiam Bakhuid. Yaka kerlep mat ngi kanglad ya umensiam Bakhuid haka jingim jongi ngi sange ban tingshai ngi sange balong ka serngiu ngi sange balong ka sur. Tena kata daw umensiam Bakhuid ude ban yai
tre hapo jongi kajing ale jongi iwe pa iwe nadu ka por laka yangi hadu ka por bangi yap ngide bandon hakane ka bor omde teng wadnum tarai ladangi wan shisin mas Bakhuid bad ngi duwai shi por arpor nginsa long ka Sngi yu jongo pala nginsa long ka jingshai wadnum tarai ladanga pendep yaka novena nangdanga close no kataka chapter jonga jingmane jonga wadnum perkat ngidon haka jingshai jongo Chris kine baro kilongi dakishin ke jingyarap yangi ban pinki im yakane ke jingshai bakan tuit klam sange hapo jongi lada ke jingshai omdon shu hangi ngimdon Sngi yu yaka kelip mat ke jingshai ka sange ban tingshai halo jongi ngimdon Sngi yu Shumuduria ka jinglong ba ka parte baro ka wai omdon jingshai Shumuduria ka jinglong ba ka Sngi kan sange ban tingshai baro shisne kai ka jimut jong ka jingshai yangi lada omdon Sngi shu ha ka parte kan long kumno ka parte omdon bam omdon di omdon eye omdon bor met briush namar ka don ke jingyade bad ka Sngi namar ka nitip lada omdon ka Sngi ngimdon vitamin D lada omdon vitamin D ngimdon bor meshu ha ka shing jongi bad ka met ka part baro ka we kan talot kan jot tengidon ni sautu ngimla ban im kalam ka jingshai jonga Sngi henre hadu katnu ka bakardor yak jingshai kaba wana ujisu kabalong katolong jonga jinga naga benda jongi tingidon kamban le ayu haka jingim ngimde balong kibruyu bashus ngohun ban ong ngala pindap ka jingduwai bun ki kristan haka ne ke juk kaba minda kilong pindap ka rukam ka niam ka rukam kiba pindap ka niam ka rukam kim tikana ki don haka jingshai kiba pindap ka niam ka rukam kim tikana baki don haka jingid jongu Chris kiba pindap ka niam ka rukam kim pat tikana baki don ka suru palai haki namar bun na padeng jongi ngilong pindap bun ki kam ki jam kiba tre haki office ki pindap ki kam नाडू शिपो बजे हाडू सान बजे जन्मी कि पिंडप ये की काम हेनरे कि बा पिंडप ये की काम गिला बन्नो किमडोन लेसे के जिंगीड या के री किमडोन ये के जिंगीड या का सरकार कि पिंडप या के नियम के रुका या के काम की जाम जोगी नमार कला दावा या की बन पिंडप हेनरे किमला बंडोन जिंगीड ये जैसे डॉन बोन की नोंगत्रे सरकार कि पिंडप या की काम जोगी हेनरा किमडोन जिंगीट किंडिया थ्रू या री ने के सरकार ने या का जिला कि ले कुने बारो नमार की किमिलिंदी तंगा तुलो kapisa lese don haki inga sem chongiru ki kun gikti ki im kalam jingide ki kimi ki pa ki shu pindap ya ki kam ki pindap ki don hala ki jongi da kumkini ki briyu kimla ballong ki kun bashisha kimla ballong ki rayot bashisha jogari haka ju kadur mangi ki kristan ki kun jongo ble ki kun jongo jisu ngilong tang ban pendap ya kan yam garukam kalam jingit ngimde ki kun jongo ble namar omdon jing shai shu hangi omdon ke jinglong uble hangi omdon jinglong ukris hangi tinagata ka daw ko himmen ko para ka jingkot jongo jisu hakane ka ayam kalong lada pilong sur peni pilong kasur bashisha jongo kris lada pidon ka jingim peni ba ka jingim kabadon happy kalong ka jingim kaba wan shisha na ujisu lada pidon ka bormet peni shisha ya kane ka bormet
kawan sisha nau Jisu. Lada pidon ga sap ka pom penny ba kini gi sap ki pom kawan sisha nau Jisu. Kawamud baro arpo sau kanda jonga jingim jongi ngi penbena yau Jisu ngi saki yau Jisu Kris but ngi len buon kie baro kaba tinju yangi ban kwan burom kumu Yanis Baptist. Nagata kadau ka jinglen jongu Yanis Baptist kalong ka jimpediang bar ka jingai burom ya uwe ubriu uwe ubele ubelong u Jisu Kris. Baro ka jingim jongi kalong ka jingim jong ka jinglen yang ade. Kadbang idang len u Jisu unroi hapoja. Kadbang idang len u Jisu unroi hapoja. Kadba ngidang trang ya u Jisu unsa ting shine haga jingim jongi. Tongin duai haga negi yu kirish Bakhuid bakane kanjia hapojongi. Kane ka jinglong kanjia hapojongi. Kenapa ngilong ki Kristan ki bajanai ki Bakhuid kalam kano kana ka jingar tatin haga jimmane ya u Jisu. Jisu bei kerku kardo yangi bangindup dan kaju ke jing sautu kumu Yanis Baptist banum kwan buram yalade banum wad iyaka kaspa jaga parte Henry da ka balen yalade ni kindiu yame haki himmen ki parajongi balonga saki balonga sur balonga jingshai balonga Sngi jome haga jingim jongi en yaro yau Trai Jisu Kris tongin plai ka jinget ka jongi nganget au play pa badon bor baro winong tau ka baneng bar ka kindo padhal Jisu Kris ukun ba marwe jungum utrai jongi yau bela purna mensiam Bakhuid yau bela kana ka Maria Teisoti bela shale bein po Pontius Pilatus da sanar pana yau ula ya platat yau ula ya shaki baya Agasni ka balai ula mi pan ki baya ula kiu shabene shang shakamon blay pa badon bor baro nang ta unwan pat ben bishari ki bayim ban ki baya nganget hau mensiam Bakhuid aga balang Catholic Bakhuid aga jingya siloki rikoid aga jingma igipop aga jimmi pat kado aga jingim bam jikur amen ko himen ko para tonginang IT hakamatu Jisu ya baru ki jingang nur jongi ba undup pen klein ini un kentiu buram igi balong ki saki balong ka sur balong ka Sngi balong kinang lang tin haka jingim jongi man ka kelip mat ba u Jisu un im hapo jongi nakabantau ku pabu khu jongi u bishop jongi kileng do bat ki ketikis makin pendap ia ka kam jongki kum kinong ra khubor jong khun jong me da ka bas ngeuret bat ka jingai ne kum Yanis Baptist towan hiar ko Trai Jisu tawan hiar ko Trai Jisu na kabanta ka nagaram pai Kristan jungi ba wei po wei nangi un syam ka ei ka bau blei u kwaya u ban le ha ka ne ka tayo ka ban wan ban pendap ya kamon u blei da ka jingai ne towan hiar ko Trai Jisu tawan hiar ko Trai Jisu na kabanta ki bapang ki ba stom ki ba syam lanot ki ba duk bakin dup syam yau Kris uta wala ban ai jing tengan yaki towan hiar ko Trai Jisu tawan hiar ko Trai Jisu na kabanta jungi baro ba lengba ka jing im Kristan ba shisha lengba ka jing Arab jungi yaki to ki ba syam jenjar lengba ka jing ya it markeliang ngila ban pli linti ya u Kris ya ka dunu jong ki briu baro towan hiar ko Trai Jisu tawan hiar ko Trai Jisu bangin nang sngo kemen ha ka jing khot yangi
ban long Kristan da kabashania skem bau blei ula khot yangi unom ino yangi hnrei unyalam yangi sha ka jing im wat la ngibun ke jing tulot towan hiar ko trai Jisu Tuan hiar ko trai Jisu. Ablay ko pa ngis ngungu yame bamela pa iya u Jisu kun jame balong jing shai jong kaparte balong sur jong kaparte balong jingim jong kaparte penim yangi wai pai bai lemba kane ke jing karpat kabang ngi bu hakama jame kanba kane ke jing duai shir hem jongi hagani ki por kalong shisha ka por banya kendo banya mat ya kun jame haga jingim jongi ipanya kane dau Kris utrai jongim. Amen. Lai spa nhiều phun rìu. Lai spa nhiều phun rìu. She met but she meant sim. Oh Jesus Christ try. Ira amigo pa pagina yuku kawai. Ilang ukau Chris. Day bantul yata korjing tenju. Panlong she met but she meant same. Oh Jesus Christ try. Ira amigo pa lajina yuku kawai. To ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka bapriang phone ha u blay u pa ba don bor ba ro Oh, try pedeng ching knyar ti jong pi lag banta ka ching ro mo ka ching jong ching ta yang yu ko lang ko jong ba ka wei. to ai ko trai ngi kar phat ba ya ka jingkinia ngu blay jongi en terwa ha me kalam sange ba en pendep ya kata ka balastang haga jingmaya ba kentang ba en pentre hangi da ka bor ba karau ya ka jimpenim jame da u Kris utrai jongim. Utrai undon reng ka bat pim to kentiu ya la ki donut tongin ya aingu ya utrai oblay jongim. Dashisha kalong kaba shong hok bat ka badai kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesu Christ ya uba ki jingkren baro jongi nongya tulupa kala yatulupa shapang jongu ya uba ka kami baswati kala ap kami lindi da ka jingit ba shem em la shempang uba ya ka jingwan jongu yanis baptist ula ruai badula kedau haba uwan ubala ai lupa hangi ban kemen ha ka jingmaya janga jingka yawu kanamba un shem yangi ki ba sharai ha ka jingdawai bat ki ba kemen ha ka jingero yawu ban mar kata rengkat bat yangel bat yakengel tickets em bat ki hima bat baru ki pait berlin bat ki bo jonga beneng ngirwai ka jingruai yaro yame ban ni pen bana kalam sange. Bakhuid, Bakhuid, try. Bakhuid, play, divine. Never partake, idam. Dakaburam jome. Rayo sana shadron. Rayo sana gremgur. Rayo sana Ukraine. Yaro Yutabawan Agagerteng Utrai Nengbar Pertek Idam Dagaburam Jome
Bakhuid wat por ka Bakhuid tam tonginang duai ha ka nega kelip ma ka bakentang tam nega pinta ka nega jinga ban rung jiliu ha po jangi bat ban shimti pura yangi dau men siam Bakhuid bangin kalalang shisha kum yanis baptist ba pen bana ya jisu pen bana ya ka jing shai pen bana ya ka sur jangu bak ban duk la ban kring ya ki wei sha jisu ngiru nginduai pelang yang ngiru ko jisu ya ki atiar jang ka jingit haki inga sem jangi haki himen ki para shaki himen ki para jang ba baro ka partei kan wat ya kane ka tlang jang ka jing shai man ka kelema Dashisha melong uba Bakhuid ka Trai ka temei jong ka jing Bakhuid barong Namal ka tangi karpadia me to pen Bakhuid pen kantang ya kini ki jing tarwajangi da ka ba pha ya umensiam jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet batas nam jangu Trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ega jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badala ai halage senran u on toshim batabam nakane pi bhara namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpi Hagaju kerukam enda lalayabam ula shim ya kakuri pada ka ba aingu biang yame ula ayaka halake senran u on tushim bat dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga janga jutang bat mai bat bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jampi pa naga benda ki babun naga benda ka jimma ya ki pop palaya kane ban kan mau yanga kosnam bakardor jangu Chris tapen koi dia ni tapen koi dia men siam hadim pen koi pen koi pen kia yangi pada yada yangi nau bamen nau sui Kajimaya jongka jinge Katasin bagi bandu neuku Bagi dinagani kakuri Ipenda kajinya jong mekutrai Tatadu namar kata ngi ke bapen menda ya ga jingia bar ke jimmi pa jungu ngi tarwa ha me go Trai ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da ai ngwaidem namar mala nyu yangi ke babit ben ya ka kama jumme bar ben chakriya me da ka bas ngewrit ngi karpadi me ba ngi ke be yo binda ha ka met bar ga snam u Chris ngillo ke bala penya tali ka we da umen siam Bakhuid Takan mau ko Trai ya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka partei but the penjana ya ka haga jingit rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi wilbert marway no bishop jangi but bhar ki lingdo but ki rinia takan mau lem ru ya ki himmen ki para chinrang but kindei ki bala yuti ya da ka ba karmen ya ka jimmi pa badia baro ki bala klad no haga jingis ne jamme topdiang ya ki shaga jingsha ka ma jamme to isni yangi barangi karpadia me barengkha barka maria teis di Bakhuid ka kami jomo bale u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis de Sales Bakhuid but baru ki Bakhuid
kibala pens no ba ye me pateng la pateng ngel long kibabit ben yo bin tale ma ge jingim bam jikut par bangini ro pat pen don boram ye me da ukon jamme o Jesus Christ dawu lembadu badhavu kallang hamay ublay upa badan bol hage jingelang kaway jungamen siyem Bakhuid barok kaburam bat ke jingero junom la junom Amen. ko himin ko para tongin duwai bangin dup yo ya ka jinga e ba shisha ha ka jingim jongi bangin dup yo ka jinga e ba shisha balong kristan ba janai ba Bakhuid ba kongu ni duwai ro na binda ka partei ba ro kawai bakan don ka jingkala ha ka jingim min siam jongi ba kom juro ba ka jing suk ka jongo trai kan ya trailang ha ka donur ha ka min siam jong baro ki badon ha padeng ke jingale tama kopa jongim Ubaha bening kalong kapakwe kerjeng cumi Karwan keima cumi kalong kamon cumi Harken dau kumbah bening Rai ngi minta kejimbang cungi kapala kasungi Batama bengi kerjeng cungi Umpangi rungi maap kebelis niu yengi Padwatilam yengi syaka jimpan syoy Rai taplait yengi eka kasuniu Taplait yengi ngi karpad ko trai na kijing suniu baro Hagi jing spoon jamme Toai jing suk jing sain hagi sngi jongi Kenamba da ke jingera ke jingis ne jamme ngilait bara bona ka pop bangin yo jingeda na ke jing jin jar barro khat bangi da ngap ke melen dia ke jingar men Bakhuid bar ke jingwan pa junguno penim jangi o Jesus Christ Namar ke jongme kalong kaima Ke jongme ke bor bakaburam Junom la junom kotrai Jesus Christ me ubela ong ha ke apostol jamme ke jing suk ngai happy ke jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry yaga jingai janga balang jamme bad haga jing spoon jamme toy ha ka yaga jing suk bad ke jingat le ka wai kat kum ga mon jamme mame ubaim bad basansha junom la junom Amen. ka jing suk trai kandon barabo renka bat pim Rengka bat tap daga piru jingi do Christ tangin yai ngu markedia Kulang bro me bagi dagi bau kaperte dosia sene yangi kulang bro me bagi dagi bau kaperte dosia sene yangi kulang bro me bagi dagi bau kaperte doai jing suk yangi hakami ukun lambro jonga play hakami u Jesus Christ u nom penim jongi ke jing shai jonga parte ka tolong jonga sur baro kawai ka tolong jonga dur ka dar jongi sukito kibala kharsha ka jing kawai jong ukun lambro Broken rod ngalong jong hog kumandrong ko kay ying jonga Resh ong tan ka din kamasim jonga sakya hi
Yisune, Yisnu Yame, Nagabinda, Ukon Jame, Jesus Christ, but a one spring Jangi, Wajagi, Lambau Mensuin Bakhuid, Karko, Kardo Yagi, but Jesus Hakane Kerlipma, Ben Shai Shushu Yagachimuchi Barka Jagi, Ben Roy Hangi Hagachinge, Ben Pediam Pura Yame. Wangi sautu kelamame imdon jingim kelamame imdon kano ke jinglong kelamame imdon kano kadur kadar aga partai tang mame marwe ko Jesu pamela met pen kadang yangi bangil long ki kol jame bangil long ki kol badon jingim ai boring Jesu hagane ekerle ben koi ben kya yangi ko Jesu penim biang yangi ko Jesu bangin do poi shagane ke jing sautu packaging A chungi kan koi paginam kindai shoyame lano ru yam packaging M chungi goring in Jesus hallelujah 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 Jesus I boring in Jesus ben koi den kya in Jesus benim yangi ko Jesus yaga jinglong men siam apo chungi Jesus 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 hallelujah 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 Jesus ben slaya ka birthday baro ka be ben slaya ki ka sem chungi ben slaya ki kam ki jam chungi ben slaya ki jingdumo chungi baro hallelujah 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 Jesus Christ ni mane yame Jesus Christ ni yame Jesus Christ ni shanya hame hallelujah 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 to nginia duai Ni karpa di ke jingis ne jame ko trai to ai ba kane ke jimbam bakin jablai kabala pen kuid yangi naki pop jangi kan pen kre yangi naga binta ke sngi krau ki banwan da ukre so trai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Rengkar berpir. muya ka kle jampi karpa di ke jingkar ko now jisu to blay badon bor baro but by isune uba ya ka jingwan ben ningkong jangu ukun balaka marwei jangu pipedias ka ba da ka jingai but ya ka jingwan biang jangu pi ap ke melendi un pelang ya pi ki Bakhuid da ka jim palang jang ka jingwan ukris bad un pendap kar ha ya pi da ka jingkar ko jangum Amen. ka do pidang mare ya ka tong jang ka ne ka jingim to un pelang ya pi ki bas kem ha ka jingai ki ba kemen ha ka jingkar men but kiba seizo hagi kam isune Amen. to yapi kiba shat kemen minda daga jingri bale haga jingwan longdo jongu nongsis pa jongi en pendap kar hai daki bainong jonga jingim bam chekut kaba unwan biang haga burom jongu Amen. but ke jingor ko jongo bale badon bor baro uppa badu kon badu men siam Bakhuid kan hiar hapi berkan sabat pi junom Amen. ya leisuk pen pana ya ke kubar bah jongo trai daga jingim ka jompi Nisango yaublay. Number iwe. Kaperte baro kalak milenti kibahog lasnem idak walasnyang makan kami makan mikasi puji semua hidup Yahusyang kamen sim kadu akata kami kadonurukem nakajinggoman kibangen kumta kiapetyakmi bahunya rukris ukun play Kauram hokpa berukun ham sim Bakhuid malam haba meningkong jumatar berobor jinam la jinam amen. En je raya Trai Jesus Christ jinam la jinam